ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka Anderson Higher Secondary School ka school kebetulan ha Upper New Nongstoiñ kadai ka way na ki school ha West Coast Hills District ka bajupau bha manna usnam ha ka jing pas bhagi khana ibele ka examen baper Mentaus namru ki khana ki baile ka examen secondary school living certificate nagani ka school ki la pas bha bat kala donru ka way ka khana pulie ka balayo ya Kyrdan ka pasaw ha ka top 20 bala penbana da ka Meghalaya Board of School Education ha ka nyotrik uyayong arjar penrio kani ka dei ka wanda rihun lingkhoi ka basyong basa akasnong saw mariaus imshim ka khonjong uba Armstrong sin thongni bat ka kong Battleda kabak hampan kemen shushu ya ki bor penya school kalong pasan pun rengut ki khana ki bayakhon yak examen Sslc ki la pas lot ha Kyrdan ka baningkong nakalyang kinoi kai jong ka school ki lai thuru panapreng ki san pun rengut ki papas ha Kyrdan ka baningkong lani first division ki la don pat sa laingut ki bayo highest mark ha ka subject health education